Shubor nakaslem jong unong san Hima. Jumai ubahe Khynñiuh point pra magnitude. Ula Khynñiuh Philippine sa step jong kelas ngi ublei ke pratarik jelio arhajar arpuhan rio kebelawan ra ke jingyap khat san ngut ki brio ban Mynsaw Palat Spah ngut na jing kelam ki yeng kisam. Ke jing Khynñiuh Jumai basdang na jing jelio ke 10 kilometer ha kota batu trench kat kum ke jing pentip ke Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Kani gajing Khynñiuh kalaja hakapor Khynñiuh sting minstep kabala yo sngoru wat ha Malaysia kala donru gajing khi phalo kaduriau ne ka tsunami hakibenta ka Malaysia but Indonesia hadian ba Khynñiuh uni ujumai ubahe buan ki yeng ki sam bat ki jingtei kila khalam bagan thopru ye ka jingkiang ka bakongsan ha ka nongba ka bahe ka badon ha ka than shathi ka tsunami kala sedang ban rat ru eki rot duriau u president ka Philippines u Ferdinand Romualdez Marcos ulakentu ikipat ba nong shnong ban kendria shagi jaka bakham shajrong khnang ban lat na ka tsunami kumjuru ki bor sarkar ka Indonesia ban Malaysia ru kila mahami ki nong shnong ban husyar na ka tsunami u director ka civil defense Wernar Dayang Hirang ulapente ba ki don Palat Spah ngut ki khna school ki bidang yenglan hakapor minstam kilangat hakajing Mynsaw ba jingam donru ki balaklon bom tip breu shu na ka jing kulmar